Te sa shisien paralok nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka video. Bad mynta ngan batai ïa phi bad ngan hikai ïa phi kumno ban wad ïa uta u major scale lane ïa kata ka major scale. Te khyndiat ngan shu batai kaei ka scale. Ka scale ka long kum ka maw jingkieng lane kata ka jingkieng kaba ngi lah ban kiew bad ngi lah ban hiar. Te ka nuksa ngan ai. Te katu ka dei ka scale, ngi lah ban kiew, ngi lah ban hiar. Ka mut ka scale. Kata ka dei ka jingmut jong ka scale lane ka scale ka long ka jingkieng kaba ngi lah ban kiew bad ba ngi lah ban hiar. Te ngi donkam ïa kane ka scale, kumno ngin wad ïa kane? Mynta ngin ïakren shuwa ïa ka major scale. Mo, ka major scale, kumno ba ngi lah ban wad lane ngi lah ban tip ïa ka major scale? Lada phi don ha uno uno u key, lada phi dei ha u key C sharp, ha u E flat, F sharp ne A flat ne B flat, phi lah ban tip lut ïa ki major scale jong kine da kaba nga batai ïa phi bad da kaba phi peit ïa kane ka video bad phin sa sngewthuh ba tang kane kawei ka rukom kheiñ lane tang kata kawei ka formula, lada phi pynlah, phi lah ban tip lut baroh kine ki major scale. Te kane ka long kaba ïarap bha lada ngi shu pynlah lyndet ïa une u scale. Lada phi mut ban wad sa ïa une uwei u scale ha une u C sharp, phin ym lah. Kan kham shitom ïa phi lada phi, khamtam lada phi dei kiba dang sdang. Namar ba phim tip ïa kata ka formula. Te kane ka jingbym tip ïa kane ka formula ka jynjar bha ba phin shong hi, ba phin practice hi, ba phin wad hi. Kwah ba phin shim ïa u khulom bad ka kot sada. Nga kyrpad ba phin thoh ïa kane ka formula kaba nga ai, ba ngan sa ai. Te kane ka formula kan ïarap ïa phi ba phin buh ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi, ba phin ïai kynmaw ïa kane ka formula. Bad da kaba phi kynmaw bad ba phi pyndonkam ïa kane ka formula lane ka rukom kheiñ, phi lah ban ïoh ïa kano kano ka major scale. Kum mynta, shu mynta nga la lah ka formula, nga lah ban ïoh ïa uno uno u major scale. Phi, nga lah ban ïoh ïa uno uno u major scale. Lada nga ong D ne, u A ne, u D ruh nga lah ban ïoh. Te nga lah ban ïoh uno uno u major scale. Te mynta ngin ïaid noh shakhmat kumno ban wad ïa u major scale. Te kumba nga la batai naduh nyngkong ba kito ki video kiba la dep, nga kyrpad ba phin peit naduh ba sdang khnang ba phin sngewthuh kham bha. Hangne ruh ngin pyndonkam ïa kata ka jingkheiñ whole and half steps. Te ngi la dep ïa ki chords, kumno ban wad ïa ki chords, ban kheiñ ba phin ïoh ïa u chords, ïa u minor bad u major. Mynta pat kumno ngin kheiñ ban ïoh ïa ka scale baroh kawei. Shu mynta ngin ïakren ïa u C. Mo. Te ka jingkheiñ, kata ka formula ka ong ngi hap ban ïaid whole step. Ka mut ngi hap ïeh une uwei u notes. Ngi hap ban ïaid whole step. Sa kawei ka whole step. Nangta ngi hap ban ïaid sa ka half step. Ngi ïaid sa kawei ka whole step. Ngi ïaid sa kawei ka whole step. Ngi ïaid sa kawei ka whole step. Ngi ïaid kawei ka half step. Te phin i ha ka major scale ngi don artylli ki half steps. Ka mut kine. E bad u F, C, B bad u C. Te ngi don katno tylli? Wei, artylli ki half, artylli ki whole step. Nangta lai, saw, san. Te ban wad ïa ka major scale ngi donkam, ngi don ïa ka whole step, ka mut whole step. Ne nem whole step. Te ngi shim sa hangne, nangne hangne whole step. Nangne hangne half step, whole step, whole step, whole step, half step. Te kane ki ong ruh ka diatonic scale. Ha ka diatonic scale ki don artylli ki half step bad san tylli ki whole step. Te hangne phi lah ban peit bha hangne. Balei nga ong whole step? Hangne u don u C sharp hapdeng phi, u don u notes hapdeng. Na kata ka daw ngi ong whole step. Te hangne ruh whole step. Phi, u don une hapdeng. Hangne ym don ei, Don ei, ka dei half step. Hangne u don ne F sharp hapdeng. Ka mut whole step. Hangne u don u A flat hapdeng. Ka mut dei whole step. Hangne u don u B flat hapdeng. Kane ruh ka dei ka whole step. Bad u B, u C, ym don ei, ka dei ka half step. Te lada ngi buh, ngan sa peit kane ka screen jong nga mynta, ngan sa display. Ngan pyni phi ka screen ka jong nga. Phin i beit ho, W, W, H, W, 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 H. W ka mut whole step, H ka mut half step, shiteng. Mo. Te ka mut shi sienjam whole step, bad shiteng sienjam. Ka jam tang shiteng. Mo, kaba jam shiteng, bad kaba jam shi sienjam beit. Mo. Te W ka mut whole step, lane kata shi sienjam. Half pat de ka mut kaba jam tang shiteng. Te ngi pyndonkam ïa kane W, W, H, W, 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 H. Ka mut whole, whole, half, whole, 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 half. Phi lah ban i te. Whole, whole, half, whole, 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 half. Te kane ka long kajuh ïa baroh, lada phi pynlah kito, phi buh ïa ka, phi thoh ïa kata ka formula, W, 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 H, W, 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 H, lane whole step, whole step, half step, whole step, whole step, whole step, half step. Lada kaba phi thoh ïa kata, bad phi leh, phi pyrshang ha ïing, phi lah ban ïoh ïa baroh ki major chords. Mudui mynta phi dang thymmai bha, phim pat tip. Nga batai phi tang ïa kane ka formula. Shu mynta phi leit ha ïing, phi kheiñ hi, shu buh mynta nga kwah wad ïa u G. Ïa ka major scale jong u G. Kumno phin leh, phi kheiñ ïa kato kaba ai ma nga kheiñ. Whole step phi, na u G ha u A, whole step. Phi ïaid whole, whole, half. Ka dei kajuh em kaba mynne? Nga la pyni phi, whole, whole, half. Peit, whole, whole, half. Nangta ngi ïaid biang shisien, whole, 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 half. Te ngi la ïoh mynta ïa u G major scale. Kane ka ïaid ïa baroh ki chords, ïa baroh ki key. Lada phim tip mynta u F major scale, phi kwah ban wad ïa F major scale. Whole step, whole step, half step, kheiñ kumto. Nangta whole step, whole step, mo, whole step, half step. Te ka mut ka F major scale jong phi ka dei. Hangto. Kato ka dei ka F major scale. Kajuh ruh bad u E ruh. Lada phi kwah ban wad ïa scale jong u E major, ka mut whole step phi hap ïaid. Nangne hangne ka long whole step em. Namar une u don u F. Whole step, whole step, half step, whole step, whole step, whole step, half step. Ka mut ka scale ka jong phi kan dei. Te phi la ïoh ïa ka scale jong u E major. Te kane ka dei ka rukom wad ïa ki scale da kaba phi pyndonkam ïa kata ka whole and half step, phi buh beit buh ryntih ïa kata, phin sa lah ban ïoh ïa kano kano ka major scale. Te khublei shibun paralok, nga ngeit ba kane ka video kan ïarap ïa phi, nang ïa kyrshan ïa ka YouTube channel ka jong nga da kaba phi like bad subscribe ïa ka. Khublei shibun.